Ka jingjia kaba sngewsih kaba la paw pyrthei ha u snem ba la dep, kata ha ka 19 tarik u Naiwieng, kaba ïadei bad kawei ka longkmie kaba na ka shnong Niriang, West Jaintia Hills District, kaba ka don ka jingkynnoh ba ka la shah thang ha la u kurim, ka la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Haba wad ban pynthikna ïa ka jingkhlad jong kane ka longkmie kaba la ithuh kyrteng kum ka Kong Wompher Suting, ki pulit na Ummulong ki la ong ba kane ka longkmie ka la khlad noh hynnin ka miet, bad ïa mynta na ka liang jong ki ki la rah noh sha Civil Hospital Jowai ban leh ïa ka postmortem. Ka jingleh ïa ka postmortem ka dei namar kane ka jingjia ka don ïa ka case kaba ki pulit ki la dep ban register ha Ummulong, bad ki dang pynlong ïa ka jingtohkit haduh mynta. Kane ka longkmie kaba shah thang ha la u kurim ka dei kaba don hapdeng 35 bad 40 snem ka rta, bad ruh ka don hynriew ngut ki khun. Kum ban shu kdew ba kane ka jingjia ka la paw pyrthei ha ka 19 tarik u Naiwieng 2024, shi sngi hadien ba ka Kong Bhalang Suting, ka hynmen jong kane ka longkmie, ka la ujor da ka ejahar pyrshah ïa u kurim ka Kong Wompher, u Bah Dahun Dkhar, ha Ummulong Police Beat House ha ka 26 tarik u Nailur 2024. Kata hadien ka jingsaphriang ki dur kiba la pyni ïa ka briew ryngkat ki dien shah thang da ka ding kiba i shyrkhei haduh katta katta. Katkum ka ejahar la kynnoh ba u Bah Dahun u la bom la shoh bad pyntyngkhuh ïa ka khlieh jong ka ha ka kynroh ïing haduh ba ka Kong Wompher ka la ïap ler, bad hadien katto katne por ynda ka la kyndit ka la shem ba ka la shah thang bad marsien dep jia kumtei ki bahaïing ki la ïalam ïa ka sha shnong Kut Hajan Puriang ban ïoh jingsumar. Ka Kong Bhalang ka la ong ba hadien ar taïew la wan mih u Bah Dahun uba la ïalam ïa ka sha Shillong Civil Hospital ban sumar, bad hadien ar taïew pat u la wan buh ïa ka sha ïing bad phet noh khlem da wan phai shuh. Naduh ba ka jia kumne te, ba ngi tip lypa te ïa ka jingjia, na ka por sha ka por te ka shah bom, shah tied, shah beh. Na ki por sha ki por ka shah beh, ka shah bom, ka shah byrngem te ha une u lok jong ka. Te ynda la ha kane pat ka 26 tarik, te ka dei ka sngi ïew, te ki wan ïew baroh ar. Te ynda ki la wan ïew, ha ka jingtip jingïohi ki para marjan te ki ïa mai mo, ki ïa mai Shillong, ynda ki ïa mai ki umtu, te ki ïa shoh, ynda ki la ïa shoh mynta. Te ynda ngi la tip pat ïa kane ka jingjia ba ngi wan pat hadien ba ka la dep khluit dep ing, la lap sa tang ka met, bym don sotti, ym don jaiñ shuh. Te ha kata ka por kam nang kam lah ruh ban ïathuh, kam lah shuh ban ïathuh mano ba leh. Te ynda la jait ba kam nud ruh ban ïathuh, te ngi ïa sumar ha ïing kat sha kat ba tip ei, ki ïa phah sha ki doktor Khasi kumto, ki la sumar, ki la slu ki ding. Te hadien hadien u wan hi u lok jong ka u leit buh sha ne sha Civil Hospital. Ynda la poi shane hospital ruh, da ïa kylli doktor, da ïa kylli ki nurse ruh, kam nud ruh ban ïathuh ba leh mano, ba thang mano. Ka shu ong beit ba nga thang hi. Te na kata ka daw ngim nang leh ei ei mo, haba ka kam nud ruh ban ïathuh. Te ynda la mih pat de nangne hospital, u khlem pyntip re ïa ngi, khlem pyntip re ïa kine ki hynmen ki para ba don sha ïing ruh, khlem pyntip re ba ngin pynkit noh ïa ka sha hospital sha ha ïing. Ynda la poi ha ïing u buh, u ap ïa ka tang ha kata ka miet ba u wan na hospital. Te ynda la shai mynstep ym don ruh ba ïohi ba u phet shaei, ba u leit shaei. U shu ïeh ïa ka tang bad kita ki khun. Te kine ki hynmen ki para jong ka pat ynda ki la wan nadien, te ki ïohi kumno pat? Sa ju, sa ïathuh ïa ma phi, phi ïohi kumno haba phi wan pat ha ïing? Nga te ïa jngai ïing te ngam ïohi na ba sdang. To ka por ba jia ka kumto, te nga don ha ïing te khun jong nga ym khlaiñ re. Te ki ju ïa shoh beit kumto, te kato ka sngi ba jia ka kumto, te ki wan ki khynnah rit ki ong, leh leh peit u ka la ing. Te nga phet, man la phet hata, te poi hata te ka briew la ing. Te ki ong ki khun jong nga ki ong u poi na lait u la byrhum, u la maham te ïa ka. U la poi te ha ïing ka dang sdieh dohkha wan ïew. Te u kynjat beit kata ka phniang, la sit beit shane shane sha doh jong ka mo. Ym beit shane shane sha skep, shane sha doh jong ka te la sit te ka phniang o. Te nangta Te kata ka por te ka mut bah ïa kata ka khun. Te mut bah ka khun jong ka te u la bom na shoh hata. Te ïa kane ka kti jong ka ruh ka la shah beit kumne. Ha khlieh u bom bad da kato kaba shong rang slow ding em, da kato tang dong ding. U bom ïa ka. Te ka kumto beit ka shah nata. Te kam sngewthuh shuh. Te u pas u dat beit ïa ka. Ka bah beit ruh ka khun. Te ym sngewthuh shuh te u ong yn thang noh ïa katai ka dukan ba ka dei hata. Te u ong thang, u ong ma u yn thang, te ka pat te ka nata te ka la dep u kynjat kumta. Te nata te la mut bah khun mo, ong bai dang sngewthuh ita ka por. Te u dat u bom shoh hata. Te ym sngewthuh shuh. Te ka ong kat ngan sngewthuh te nga la jia kumne ïa nga. Ngi ba dei peit hata. Te u la theh beit da ka um te na khlieh. Te ka kyndit bynriew. Te ka ong ngam tip shuh peit la jia nga kumne. Hadien kane ka jingshah pynmynsaw, leit sumar hi, shuwa ban wan shane. Oh, te ha kut, ha doktor kut te Khasi, te u ju ki ong u ju lah ban lip ding. Oh, te ngi leit buh shata ar taïew, te nata te u wan kit ïa ka na ïing jong to ka para khadduh jong ngi. Te u ong ngan ne leit kit noh shane sha hospital Shillong. Te la poi shane te u tip u ong ym lah shuh tharai mo, te u pynmih beit bor bor ne ne pynmih. Te u leit buh sha ïing. U la leit buh sha ïing te ha kata ka miet te u sah hi hata te ngi ruh ong beit ym tip hi re ba por ba leit buh u man la wan ka khun jong nga ong u pdiang la phet. La phet te la ïeh ïa mei diang ïa hynmen jong nga te ngi pat te da ka para te mo shano ngin ïeh. Te ngi da leit sumar. Te ym bang sih shuh re te ngi leit ong ngi la phone ïa kine ong peit ïa ruh. Ban shu pynkynmaw na ka jingdon kane ka ejahar, ki pulit ki la phah kren ïa utei u briew ha kawei ka longkmie kaba ithuh ïa u, ha kaba u la ïathuh ba u trei par dewïong. La ong ba u la wan pyndem ïa lade ha ki pulit Ummulong ha ka step jong ka 19 tarik u Naiwieng 2024, bad ki pulit ki la kem ïa u bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Ha ka por ba ka dang shah sumar ha Civil Hospital Shillong, ki bor pynïaid jong katei ka hospital ki la ong ba ïa katei ka longkmie la wanrah nyngkong ïa ka ka 7 tarik u Risaw 2024, bad ki la pyntip sha ka police booth katei ka jaka sumar. Ki la ong ba kim don jingsuba ei ei namar u lok jong ka u don beit bad ka haduh ba kin da shim rai ban mih noh na katei ka jaka sumar ha ka 1 tarik u Naiwieng 2024. Hadien ka jingshah sumar ha Shillong Civil Hospital, ïa kane ka longkmie la pynkynriah noh sha NEIGRIHMS ba kan ïoh ïa ka jingsumar kaba kham biang. Hynrei tang hadien katto katne por kane ka longkmie ka la mih noh na katei ka hospital bad ban don beit ha ïing haduh ka 9 tarik jong u bnai Jymmang 2025, kaba dei ka sngi kaba khatduh ïa kaba ka la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kaba ïadei bad kane ka case kaba dang don hapdeng ka jingtohkit, u Bah Dahun u la lah ruh ban ïoh jamin hadien ba u la shah kem na ka jingdon ka ejahar. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.